Kublai pi baro kini hilongki kubor bamdakasngi. Kahnyo trap Integrated Territorial Organization hitu kala kentu yo President ka MPCC Vincent H Pala ba un omkut tang haga jingye ki persya ya ka FCRA ndai unra ru sya parliament. Ya kamat Instrument of Accession IOA khamtam ka clause 5 ha ka shithi u President ka hitu donbok dakhar ba u Assistant Publicity Secretary Marius Malay kilakar pahat yu pala ba unpen skong sya Rahul Gandhi ba dawana ke Sarkar India ya ka jingpen syai halor ke kerdan ba ka jingtrai kam jo ka IOA. Kahitu ko ong ba ka IOA ka don jingya day ba ka jingya day ki riti dustur ka kendo ki klau ki marpo kendo ki telong maryang ba ka rukam sensartan rai jong ki khasi states. Kaseng kala dawaru ban bisharmya ya ki an bat ki policy ki bakta ya ka khindo kati do yong ki klau ka rung kami jo ki bar jala bar ka jing ai license ya ki bamdei ki try jala nalor ka jing karshan ya ka jing ya khun halor ka FCRA ka hito kala dawa ban yo jing itho kat kum ka an ya ka National Assembly ringkan la ka jong ka lama kala kentu ya ki nong yalam ban pin I da ki kam om tang da ki jing kran. Itu central body kaseng kini layo ya kalan bon bu ya ga apple ane ga dorkas aga bidai bidai buat kene ka IOA bukan pentrai kam no bat kejungan kejungi hangnya bon bu ya kene ga dorkas kadai halor agaba ngikwa bani kudu ya MPCC president tadi former union minister but ex MP ujungi ba Vincent H Pala dari yang kejung bomla ke kejung bom kenduk kejungi ya ndai la subu tang ya jeng tho dorkas bidai bat kane kejungan jungi mta kasmi hi kadai halor jung kata hi hak bidai bat kane ka FCRA kumbang ni menen hak bidai bat kane ka FCRA hak ba nagaliang ka central government la penmi ya kane kabil lane ka ak hak bidai bat kane ka Foreign Contribution Regulation Act marba ngi pausai ba ya kane ka ak kadai halor jung kata ka jengyo ka contribution na ki foreigners ane na kiri nongway hak bidai bat ki school ki college ane ki hospital ane kino ada kidai ki NGOs ki non government association hak nakaliang ka central government hi kamut pentrikam dagane ka FCRA so ngiwan khanang halor jongkane ru nomar ba ngikwa ba nakaliang jong u MPCC President jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee hi ba unra ya kene gaman bun persngau hak bidai bat u LO jongka parliament po Delhi hangtai hak ba Rahul Gandhi udai leader of opposition hangtai ba nakaliang jong president jongka MPCC ba unra ya kene ka khobor hak bidai bat kene ka IOA khnang ba kendra no ya kene gamat jingekran hapo jongka parliament hangtai hapo Delhi khnang ba nagaliang jongka central government lane ka India bahkan itu no alor jongane ka instrument of association accession bahkan itu no lane bahkan pentrikam no alor jongane ka IOA kumbala kedausai halor jongka clause 5 kabangi I hang tu ba lada kane ka IOA hi kala trikam hapo ka state Meghalaya ka jungi hangne nagaliang jongka Sarkar India hi kanumla dalile banle donbor ane ban thombor halor ki kendeu ki siap ki jungi ki riti ki dustur ki jungi kamla ban le donbor dari ka hapswa ban wan ban yakran ka hapswa ban penbek renti katkum kane ka IOA lane katkum kata ka clause 5 te ka phang preng hi ka bangi wan mata ka sngi hang neru ka bangi kwa ban bu ya kane ka dorkas kadai bangin request ya MPCC president ima Vincent H Pala benra kane ka khobor ha LO jongga ubadai utau leader of opposition halor kata hoy bon phose se ki ban kali ba kandon bentayu kata ka FCRA kabala mud ban bentrai kam ha baro ke India but ya kata instrument of accession ka be dai tang ya kata ka khasistit ani ya kata ka kamat ka baya hap lani ka ba konthop tang katu kan ne kat kum ki ba ya soy kata instrument of accession nang buka jaj benreu kan ya sai khnang bagi pateng ken ya suthu ba kai ka
jengtho berkai kata ka pressure ka babu ka hito sengkeme hakmat jong MPCC president te ngashkwa ban pensyai kumni habe dei bat kini ki an lengba kata ka instrument of accession babon le si kitang ong ba kalayap kala dei ka dulir ka dei tang kata ka paket ka history jong ka jet bandrio 100m lengba hangne ka sting ila pani bang la refer ya ka NCST arajar khat arajar khatsau kabala pengkesan kabala pendi ba instrument of accession kabala yang ba kabala ai muhor ha ka khanyau tarik ogas khnais pa sawupra kadang long relevant kadang long genuine ba hadian nang turu la penheru ya ka lama jong ka kasistet gala danru kata ka kasi national assembly ka ba kila wan plepat ba ti khanang banja shay shushuk halor kata ka FCRA bat ka jingya dei benta bat ka jelamek na bat kata ka India hebro ko wai ngan suye thu ipi habaya dei ka ba ka jongi ngingilong kapang ngidon ya kata ka unique history ka jongi habang ngidon ya kata ka unique history ka dei lengba ka ne ka dulet instrument of accession kabal akran shay ya kata ka close 5 ka ong kinu ki an jong sarkar padeng kinumla ban pre kam hangne klem da ya tai klem da ya kren bat kita ki klik na sincha mede kita gi bapet ya kata ka ndo siap lene kata ka referendum jung pada jong ka jela jungi kata ka dega kamu kau habia dei kata ka ong jong nyimpat ma sta nyimpat ma cepat kata ka indeng ngidang don ka jing ya kren ka bangidang ya pembet haduh mentah lingba ka jing san jong NCST te dei halor kata ba banjin ba la interikam ya ka instrument of accession ba kila comply nadu ka to ko par kai ka banja hang ni hapo jala jung yin yo ki bon ki benefit ladangi pet ya ka anti du yang ru kinuna ban pha ya kata NGT takum ka dulir lada pet ya ka an klau ru ka India kanumla ban diktat ban supha ban supakan ladangi pet ha ka jing interfere kini ki bureaucrats ki bawan hang ni kai ka banja menta hang ni kam tam hapo ka jala jungi bakidon kata kato kan ni ngot kita ki bureaucrats ki ba entertain je ki jat pendrio ki bamdei kita ki tribal ani ki bamdei kita ki indigenous tribal ki ba ya dei hang ni ki ba ki don ba ki teng ki penon kam ka bor jong constitution jong India da ka ba committed ani ka ba delete ya kita ki notification da ka ba aila ki mender ban yo ki license ki ban kamai kali ki ba kin ya tribal asne te banjin bakadon ka instrument of accession mano ki haban comply ya kata ka land of the law kana ya kata ka an ka khundo ka ba ngila practice ni ki pormen barim habna do ki porbang ngilang de ka principal state do menta ka ka de ka benefit lada jin bala pentri kam ya ka instrument of accession hang ni hapo ka jela but ka jing bom pentri ka jing bom itu ka jing bom ya kren ni ka instrument of accession ka de ka ba penduk nong ya ka sendiri nilai i mentah bana kan sing kongres lingba menin kila ni khidmat kila keren ya kata ka foreign contribution regulation act e katto posnem kila sinshar makla ki la don la sau posnem magde maki sinshar ya ka ribro ko te henry ki klet pat ben keren ya ka hok ya ka duler ndai tang chung ba don ki katto kan ni ki batang dia sakut kata ka agreement apa deng jong ka sarkar India ke mentah kila sungtu kila yo pulekot kila ya shay kila ngam jelio kila kala bomot tengila smu dei bang in hers mana in ajung mut yaki ban keren no halor kane kamat kabakta ya kaset mentrio bat ngak kwa ruban apil ban kentu siki kun samla ki bang khe siki maintenance siki apartment ki dang don hang ni slapat thai khamtam ki batit yakin instrument of accession mi shakmat tongin ya pertabiang in ya keren biang ya kene ka hok ka jungi babeling in sulong marau haba kadang don hangte hapo delhi habang kadang don hapreng ka jungi keren baling in ya serenda ringin jeng met halor ka nongren halor ka hok halor ki paki halor ki kot kisla ki babiang nin ya tiet nin ya keren nin dawai ka hok lingba ki kot ki dulir ki berang biang bat ki berang im hadu kene ka juk ko bamta tetang kani hi kubleshi bon kabadon hakaliang sinsha lenen ke bangin pun songwi ka sarkar long kumbang ili kincat dala dia hau mau haba ke NPP ke BJP ke deka hakaju ka sarkar sundap lang ke kumnon pun song hau hakaju ke parti ke bakwa benwan ra ya kata ka FCRA yalai i hakalat ke patahai kubor ba kisungkya
Henry kinut ne ban keren bat markusha hano kinut nakabenta kari ba kajik bendri nakabenta bantim ani ban scam shushu namar hadu menta hi ka jilla me kalia kalai wi babun ki institution nadu ki school hadu ki college ki dei jong ki missionary jong ki nem ba pher ndei bangi pengsan ndei ngila babun ki ba yo ya kajing hi kai wat u Union Minister badlani uta u XMP jong kami kalau ba unsen pala lani la de pikran ya ki CM bamenta lani ki don rugi katto kat ningot ki IAS ki officer ki bayo benefit na katigi institution jong kanyam balai kim keren haba kila yo benefit nang to kumngili bumyo benefit din sang hindi ban keren hindi nakabenta kapateng nakabenta ki kun kari nabenta ki samla namar kedang dipen namar baka sarkar hi kamna ban AA te bangin pun snow ka sarkar indi ka sarkar hi jo ka jilla nim snow don nim snow don increment chu namar baka don nang ha ko sarkar te man se ni hap don pun snow no ka MPCC namar ka don ya unong yalam jongki uba don ha ka liya persat ang te parliament adedi